Na rympei ïa u Ñiewskum, ka channel na bynta ki paidbah ka Bri u Ñiewtrep. Namar balei? Lada ki kyrïah na kawei ka party sha kawei ka party, ha ka por ba ki nang sdang ban ïoh jingkyrshan, ki pan ïa ki paidbah, ki da act thik kumba ki ïeit ri ïeit jaitbynriew. Hynrei ynda ki paidbah ki la jied ïa kata ka party, o ba ka dei ka party riewlum, hynrei ynda la jop, ynda la shong ka shuki, ka mut la shah thong ha ki dei ki national party da ki klur ki klur, ka mut nangtei ka mut ki klet ïa ki paidbah bad ki leh ïasnoh bad ka party. Hato phi la ju lap seh mano mano ba kine ki nongïalam kiba ngi la jied ïa ki ne, ki da ïa discuss shuwa bad kito kiba ngi jied ïa ki, ki da ïa discuss shuwa bad ki paidbah, lane kin da ïa phylliew jingmut shuwa bad ki paidbah shuwa ba kin da ïasnoh sha kata ka national party. U mih beit shimet kumto. Bad tang kito ki paidbah ki ïohi. Te na kata ka daw ka mut kane ka jingleh jong ki, ka jingryngkoh party ka jong ki na ka por sha ka por, ka dei ka jingpynkheiñ ïa ka hok jong ki bun balang ki nongthep vote. Ngi ki paidbah ngi long kiba stad, ngi long kiba stad em. Kine ki nongïalam, ki nongïalam party hangne, ki nongïalam politik hangne, arsien ki nong lada thoh. Hynrei dei na ka jingbieit jong ba bun balang hi bym ïoh jingïaid ba paka. Na kata ka daw u mih ba thok hi, u jop shi jop, u jop shi jop. U la bun ki isi u la shu apa apa bad hangto hi ka mut kiba ba bun ki shida i nongkyndong. Ka mut ki ngop shi ngop, ngop shi ngop. Namar ki sngewthuh ban ïaleh pyrshah bad u briew ba don pisa ym lah leh ei. Te na kata ka daw balei ba ki shah thok, balei ba ki shah synshar bymhok, balei ba ki shah pynkheiñ ïa ka hok jong ki na ka. Te kata ruh u bun briew jong ngi kim sngewthuh re. Namar shu shah pynbieit, shu shah pynbieit, shu shah pynbieit, shu shah pynbieit. Te na kata ka daw ka mut namar ba la kmen to hok palat ïa kata ka phoit dak ne kata ka jingmyntoi. Ki don ki briew ba ong pat kumne ma. Leh ïa u ïa ban duh ei te ka mut. Haba shim la ka shim ka 5000 ïarap mo. Te ka mut lada 60,000 phi pynlut na pla la jong bad ki ai 15,000 ka mut la kheiñ kordor beit ba kata ka smart card ka mut la ai jingïarap ïa ki briew jong ngi. Tang ba ïa ka jingpyndonkam jong kito ki MLA, jong kito ki MDC pat de, ïa ka kyrteng jong phi ba kin ïoh na ka sorkar kmie pat de, phim shym la tip re. Jingkheiñ te thik thik ki la ai jingkheiñ shatai ba kine ki paidbah ka constituency jong ngi ka long katta, katta ngut, katta spah ngut, kiba dei ban ïoh smart card ka long katta, katta ngut, kawei ka longïing ka long katta, katta ngut, ki la ai jingkheiñ shatai. Ba ïoh pisa pat de, ki pyndonkam na ka kyrteng ma phi te ba kin ïoh ïa kata ka pisa, ynda la ïoh ïa kata ka pisa pat de ki kheiñ pisa la jong. Ngi pat de kiba la tip, la pyndonkam ïa ka kyrteng jong ngi, ngi pat de ngim long tang kiba bym dei trai ïa kato ka kam. Te myntoi ïa u kata ka jingshah pynbieit ba na ka por sha ka por ka mut. Na kane ka daw ngan ong ïa phi ba ki briew jong ngi hi borabor ki ïa shrut, ki ïa nia, bad ki ïa dait, ki ïa nia, ki ïa aw, ki ïa bishni para barit. Namar balei? Dei na ki nongïalam. Namar ki nongïalam hi kiba thok, kiba shukor, ïoh ki nongïalam kiba ibeiñ, kiba ikhoh, ki donkam beit tang ha ka por election, da election ka mut ki ñiew beiñ kylla ïa kito kiba jied ïa ki. Kane ka dei ka jingbieit hi jong kiba bun balang, ka dei ka jingshah ïalam bakla jong kiba bun balang. Namar balei? Ba ngim ïoh kita ki nongïalam kiba shisha, ngim ïoh ki nongïalam kiba bha. Te na kata ka daw ba ngi shah thok na ka por sha ka por, te ym dei kaei. Hynrei nga pyllait por hi katba lah kat ïai ka mut, lada ngam ïoh ban pyllait mynmiet ruh nga kwah ban pyllait mynstep. Balei? Ba kiei kiei baroh khoit khnang ba ngin dup ïa shai, khnang ba ngin dup ïa jan, khnang ba ngin dup ïa long paralok, khnang ba ngin dup ïa sngewthuh para jaitbynriew la jong, khnang ba ngin dup lah ban ïa kiew ryngkat ryngkat da kata ka jingïaieit, ka jingïasngewthuh jingmut, bad ka jingïa tip lem iwei pa iwei, bad da ka jingïashai ka pyrkhat pyrdaiñ ba ngin ym dei shuh ban nang shah ïalam ha ki nongthok nongshukor bad ki nongïalam shukor ki jong ngi kiba la ïalam ïa ngi baroh shi katta 52 tylli ki snem, hynrei khlem jingkylla. Te na kane ka daw mut ba bun sien ngi shah kren beiñ kren khoh kine ki nongïalam, ynda ki la jop, ynda ki la dep shong ha ka shuki, hynrei ki ibeiñ kylla ïa kiba bun balang. Hynrei ka synshar paidbah hi borabor ngan ong ïa phi, lada ngi sngewthuh mo, da paidbah ïa u paidbah, te ha ka jingshisha shisien ba ngi la jied ïa u na kato ka party, lada u ryngkoh party ruh ngi dei ban pan beit ïa ka bai election. Namar balei? Kane baroh khoit ka dei ka jingpynkheiñ jong u ïa ka hok jong kiba bun balang. Ngim dei re ban shah. Te na kata ka daw khnang ba ngin dup, khnang ba ngin lait na kine ki nongïalam ba thok ba shukor hi, ngi ki paidbah ruh ngin dei ban long ba step. Ïa ba ngi jied ïa u, don teng teng ba ngi jied ïa u briew, don teng teng ba ngi jied ïa ka party. Te hynrei ynda te na kata ngi sngewthuh ïa kata ne, ka pynjah ka hok jong ngi, ngi dei ban pan beit ka by-election. Bad khnang ba u dup sngewthuh, lada u thok shisha ïa kiba bun balang khlem ka jingtip jong kiba bun balang, hynrei u ryngkoh na ka party, ka mut tang ba un ïoh ïa lade da ka klur, da ka lak, da ka putit. U lyndet ba u shukor ba jumlak ba u la khreh u kren ki jer na ka por sha ka por mo. Da la don, da la dei kata ka por ba u ïoh jingkyrshan biang u wan thik kum u angel. Da la dei pat u long thik kum ki briew ngim dei ban shah ki imlang sahlang. Ngim dei hi ruh ban dang ailad ha ka synshar khadar. Namar balei kine hi ki jaitbynriew barabor kin ym lah ban pynbha ïa ki imlang sahlang. Te to tang kine ki kyntien, khublei shibun ïa phi baroh khoit.